Bah Damanbait Lamare, MLA na Umroi Constituency, mynta ka sngi u la plie paidbah ïa hynriew tylli kam pynroi ha shnong Lumdaitkhla, Bhoirymbong, kiba la dep ban pyntrei ha ka jinglut kaba kot sha ka 85 lak. Kitei ki kam pynroi kin wanrah ïa ka jingmyntoi bad jingkyrkhu kaba khraw ïa ki paidbah ha katei ka thaiñ. Kitei ki kam pynroi ba la plie ha katei ka shnong ki kynthup ïa saw tylli ki office jong ka ICDS, ka office treikam jong ka Hynñiewtrep Village Organization bad ka ïing dorbar shnong, baroh kiba la shna da ka rukom kaba itynnad. Ha kane ka jingplie la sakhi ruh da ka jingdon lang u Bah Rangkynsai Kharbuki, MDC na Umroi, u Bah S T Rympei, Rangbah Shnong ka Lumdaitkhla, u Bah S Pakyntein, Officer in Charge ka Khapmara PIC, ki officer na Bhoirymbong C&RD Block bad kiwei ki riew rangbah jong ka shnong Lumdaitkhla. Ngi i ka jingïaid lynti ka jong phi naduh u snem 2017 ba ngi la shim noh snem kane. Ka jingïaid lynti kam dei kaba suk mo ba. Te hynrei ha kane ka sngi pat ngi la ïohi ïa u soh ba ngi la kheiñ lyngba ka PHC Lumdaitkhla ba ngi la lah ban plie ïa ki hynriew tylli ki project. Ba ngi ruh ngim poi pyrkhat ba ngi sngewthuh ka jingeh ba ngi shah hok ban shim ti ban bat ïa ka kam. Hynrei lyngba kane ka sngi pat ngi la ïoh ban kheiñ ïa u soh ba thiang bad ka jingtrei shitom ka jong phi kam shym da long ei. Te nga ai ka jingthap kti ïa phi, te ngi thap kti lyngba ka PHC, ha ryngkat ruh i secretary jong ka PHC Lumdaitkhla ban ïa hangne bad kumjuh ruh ïa ki nongkitkam kiba la bat pyn mynshuwa mo namar ba khlem ka jingtrei lang ban thai ngim lah ban kheiñ ïa u soh ba thiang. Te hynrei ha kane ka sngi pat ngi la ïoh ban kheiñ ïa u soh ba thiang bad ngi dap da ka jingkmen na ka liang ka block office ba ngi la ïohi shisha ka kam kiba phi la leh. Wat la phi leh ki jingeh hynrei phi la nang tur shakhmat bad phi nang la ïaid shaphrang ba phi lah ban kheiñ ïa u soh lyngba kane ka sngi. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa phi ki Anganwadi, ki helper jong ki saw tylli ki ICDS center, ïa kaba ngi la ïoh ïa kaban wan plie mynta ka sngi. Te nga kyrmen skhem ba kine baroh saw tylli ki ICDS center kiba ngi la ïoh ban plie ha kane ka sngi, ngi ai ïa ka jingkhublei kyrkhu kyrdoh ïa kaba phin nang lah ïa kaba nang pynïaid ïa ki center ki jong phi na ka sngi sha ka sngi. Ngi sngewthuh ba kine ki ICDS center ka dei kum ka shlem kaban saiñdur ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Ma phi lehse nga sngewbha phi la dei kum ki kmie kiba nyngkong. Ka skul namar hapoh ki ICDS center la sngewthuh ba dei tang ïa ki nursery, pre-nursery. Ndai. Te kyrmen skhem ba ma phi, phi nang ïa ïoh ïa ka met kaba koit ka met kaba khlaiñ ban lah ban ai ka shakri kaba kham bha ïa kane ka ICDS center baroh saw tylli. Te ngi sngewkmen ba kane ka sngi ngi ïoh ban plie ïa ka office jong ka VO, Village Organization, Lumdaitkhla. Ba ka jingthmu kaba kongsan eh jong kane ka office ngi sngewthuh ka long ban rat dyngkhong ïa ka jingduk ka jingkyrduh hapoh jong kane ka shnong Lum Daitkhylla. Te ngi sngewkmen eh lyngba i Bah Banlal, nga sngewthuh i la trei shitom shikatdei eh ban pynïoh ïa katai ka office BEO hangne hapoh Lum Daitkhylla. Te khublei shibun eh ïa ki trei shitom ka jong phi. Bad nga kyrmen skhem ba katai ka office ka jong ngi kan trei kam bha. Kumba ka jingthmu ka long ban rat dyngkhong ïa ka jingduk bad ka jingkyrduh. Hynrei nga sngew pat ban ong shi kyntien, ka Lum Daitkhylla ka dei ka shnong kaba heh bha, ka la palat ïa ka 600 tylli ki longïing. Hynrei kumba ka long ngi sngewthuh ki self help group ki dang don dang tang kumba 22, 23 tylli, ym dei. Te nga kyrmen skhem noh ba ka jingtrei ryngkat lang bad i block coordinator, un nang lah shuh shuh ban nang pynbun ïa kine ki self help group hapoh jong kane ka shnong.